Kat nang he nang san lahikai yangi ban bod bet ya ki jo ki lenti ki ba ki wei ki layan. Henry amdan pad ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing e ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong kabasok. Kalong kabadap de ki jing e ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang kasalang. Wat kuslay? Pimnan kamban yad marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadon hang ni ban kersyan ya kito ki betemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing ya ko kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki lad jing ya ram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki berang sedang. Kalong kerensan ke ban ai jing ya rap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ke jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintiau kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jiet kin yo jing kersyan ki kam jongki ha kerukom jongki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing ya rap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan hasilong batura. Kaladei kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban pen wandor ya kalawe jong pi. Kapor jong pi kaladei menta. Kapor jong pi ladei menta. Kapor jopi kaladei minta. Unong aktien ke NPP ubah Himalaya Moktan Sangkliang ulong bagajing kon ke election steng samoy hakam begre kalong hapdeng ka kertong ke NPP ba ke TMC kat ba ke kongres kam don ka jing kon nomor ke jing tan telai banjit kertong. Abagra ni kilat patai kubor ubah Himalaya Moktan Sangkliang ulong bagi pat ba hi abapet ki kwa ba ke kertong ke NPP kan job ka ni ke election steng samoy. Nama nakaliang ke NPP kelala banwara shibun ki kampen roy harilom garo baro. Badula kedauru bah kabede pergi kertong banekon ke election steng samoy ka kertong ke TMC ka Sadhiharani M Sangma ka belong ke MDC bad ka kurim uzanet M Sangma UMLA barem ha ka jingpet hi ka jinghi kan long hapdeng ka kertong ke TMC bad ka kertong ke NPP kat ba ukertong ke kongres umdan ka jingkon nomor ka jingetan telai. Laban kedau hang ne ba ke NPP kala peniyang ya ka kurim u Konrad Kongkal Sangma Menteri Rang Ba Kejela kata ke Dr. Mehtab Chandi Sangma. Ka TMC kala peniyang ya ka Sadhiharani M Sangma kurim u MLA barem Uzanet Sangma ka Kongres kala peniyang ya u Jingjang M Marak bat ka BJP kala penmenaban peniyang da u MDC Ketura u Bernard Marak. Ya ka Gambigri by election ka election commission kala notify ba on pelong ya ka election by election ka khalai tarik 2 November te accordingly nakaliang ka party jungi ngila ai ticket ya ka madam Chandi metap sama kepada ka kurim jong chief minister jungi kondol sama te ngangit ba ka jingjot te kan poi bet ha ka madam Chandi nomor ba ladon bon ki kam development ka ba ngilaya le ha ka than garo hills brokaway nakali ang sarkar jungi ka ba punya do kodrat sama ulasna bon ki surok ha ka than garo hills brokaway
ki jingking nang ta ki madan ye lek kai ki facilities ki ba de ban ai se ki pai ba ladon bon ndrei kendit kensan man hakane kawan sa ka jing sli ha ka jing sli ka ba 4 jujia ha ka than ka rius kum ka tu ka jing sli ka sarkar ha ka jing penyat jong konrat bat ha ka jing khmi jing pet jong ula ai ki jing erap ki ba le se 4 jupoi menur se ki brio ha ipor iba khandiat ka tu ka relief ka ba 8 poi na ka liang ka sarkar na ka liang ka department revenue ro ka lapoi tikna ba ha ki brio ki ba syamlanat tengah ngai kini baro kinwanra ya kata kasur ha upai ba kasur jong upai ba kumba kalong mentaru kadai kasur ka ba ki kwa ban penjob ya NPP candidate jongi de kumba pitip ba matangi ngiladon lupa lai phowei ngot ki MLA hakani ka sarkar de don bok ba in job Madam Chandi de kamut ka nomor kandang kio kan poi lai ko har de la ngi pet shaki opponents menta ngi soto ba undon uwe candidate na ka Congress bat kawe ka candidate na ka TMC Tega TMC candidate ka Madam Sadhiarani kabade ka kurim jong Janet Sangma ude Minister Barim nalor bakalong MDC sitting MDC menta te hakajing pe jonga ngathara kajing yakun kan long hapadeng ka NPP bat ka TMC namar nakaliang ka Congress ngatharai kaladon kajing yatan telai banjit candidate te angit ba kumba kalong mata ka situation ba ka Congress kamdon ha ka race ndrei kabala ban aireng ya ka NPP ka dei ka candidate na ka TMC